Kanong ba Shillong kalapan kreat pura ban penlong ya ka plenary session ka banyu pulai jong North Eastern Council NEC mta kasngi ya ka baon penya de menteri korbari ka sarkar India Amit Shah bat ki menteri rangba jong bat rangkat bagi lat bat ki chief secretary na baro pratili ki jala jong ka than selam mi kinwan banedan kan ha ka annual policy forum lembat menteri katna dona jong ka sarkar India Ujotira Aditya Sindhya. Menteri Rangba Meghalaya konrad ke sangma unwan ra ya hakati gajing yalang ya gajing sandur ya kilat kilinti bat ki jaka jengok kai haki kam sangkai perthei hakani kathan stela mini kabakatham jangka kalong ban kentiu ya kani kathan ka jaka kabakongsan ban la khring ya ki nong jungok kai perthei bat ki nong sangka suari ki bana keleng kari bat na sabari kumju ketika dorbar juga NEC kan pai khmat kerpang saki kampen roi ki bakham kongsan ha ka jingi trilang ha pedeng ki jela jungani ka thang kat bana kanyang ka Meghalaya kadang pen khre su sai ki jingwan jugi menteri ki beper jong sarkar India ka district magistrate jong ka East Khasi district Shillong lembaga kendon iwein riulai BNSS kalapin benanu drone zone haki jaka ki bahab haga jeli balai kilometer na ka state convention center Shillong naduk kalai terik haduk kasan terik menta ubenai jeliu arhajar arpun rio ya ketika hukum ka district magistrate kalapin ni nakadaw ba ya ngan ong yang tu nakadaw ba ka jing penlong ya ka plenary session ke banyu pula juga North Eastern Council bat ke balong mentah State Convention Center naduk kalai terik mentah ubenai ha ke ba kin bun ki bakraw batri bat ki kendam kilendan nakari India ki banyawan banyadan rengkat kani ke kubur kawan sepi nak Akashvani Shillong Naka Akashvani Shillong mentangin ibteng yagi kubur birangsa. Ka sarkar Meghalaya kelapan klan cu yagi senjam trikam ban kenti gilar ai jingikai bat hakaliang kikerdan performance grading index lani ke PGI jongka lengba ka jingpetla thamai hakirukom trikam paper hakaliang ke puli puthi hak jingelang kmi bnia ka bala penya da menteri rangba konrad ke sangma ki he officer jong sarkar kila kedo halo senjam trikam ki bakentup ya ka jingkenti kedan ya ki ying school haki foundational learning program vocational education digital governance bat haka ba ajing yarap ikino hikai ka sarkar keladep ban penlong kawai ya lai hajar iwe sispa khandai hupra tli ki school hapo ka rationalization program ka jongka khanang ban pendhai ka rukom trikam ukon rat sangma ula banjur halo ka jigdan kam ban pentrikam de ki sinjam ki ba kat kum ka teknologi ka juk mentang ha ka baulu ong ba ka jing phai khmat ha ka puli puthi menta kam long su ban penti kana ha ka ban yo ekalat puli handrei sakaphang jong ka jing pen yo ya kilat ai jing hikai ki ba khamba ha ka ban na ka banta iwe ikna school Menteri Rangba Meghalaya ukon rat ke sangman yang besi ulo ong ba ka puli puthi kadang ye long ka wein ki jing e ba kraw tam ha ka sinchar khadar ha ka jela da ka jing don jong kumba kha san hajar ligi school bat palat san pusan hajar ngut ki no hikai ha ba jing kren ni jing elang pun ku buram ya ki samla puli ki bala pas ba ha ka kadan ka basa khli ha ka examen HSSLC ha Shillong menteri rangba ulo ong ba ka jila Meghalaya ka penlut kumba lahijar san spa klur tengka ha ka sisnam tang ha ka puli puthi ka balong lai phon ka sispa ka mang tengka jong ka jila bat la ka doru alo ka jing penlut ha ki jing te ki jing school kilat yele examen bat ki jaka puli ki kedan ki bakham sejrong ki bakentup ek medical college law college bat college of architecture jong ka jela ukon rat sangma ul ai khuble ki samla puli ki belala ban kunjo seki kedan ki bisa khli ka examen HSSLC bat ula kentu ki bakin yai biteng ban minat sakathong jong ka jingjanai bat bakin la ru ban no senyang sakaroi ka man jong ka jela hadien habut
Menteri rang ba kami Meghalaya ukondot ke sangman yang si ula ong ba ka sarkar ka pet ngor perking ba halo ka jingwan biang jong ka jingpang hagi senyang kata ka African Swine Flu ASF bat kala penteri kamar dor ki sen jamban khangla de ka jingkata bat jing sa priang jong ka jingpang Menteri rang ba ula ong ba ka tanat ki kam ri jingri kata ka Animal Husbandry and Veterinary kala pen perking ya ki jing jurep bat jing pet ngor ha ka ba kala ai jing tip bat jurip benia iki jaka ki bakta katigi jingpang hakeling ki district jong ka jela dak ba pia bat prut dak jili ya ki zone ba per wala ka jingdon juki snyang ki besakta kalong tang khendep tli hendrei ki bor penya jong tna ri jingri ila simlut isen jamia da ba ki badan kambaro khanang ban la ya dai ka jing sapriang ba ka jing ta jor jong katigi jingpang hapdeng ki jingri ka Meghalaya Democratic Alliance MDA2 ningkasi da kawi kasur kelapan benai ke kerteng jong James pikir sangma ko mukurtong ka kunwon ubani aireng ha ka election jit nong mikmat sya ka Raja Sabha ka banlong sian ya ketika rai ka kunwon MDA2 kala sim ha ka jingyelang jongkar rengkat bat baro kisang sign perthei ibe sunrop lang kabalalong ha State Guest House Shillong haba penbenai ketika rai u Parliamentary Party Secretary jong ka MDA uba poleng do ulong ba kisang sign perthei ibe sunrop lang kila ya terwa ya kat tu ni teliki kerteng ndai ha ka bakhat du le menjor ban ya kersan lang no yo kertong na ka seng perthei ke babun patam kata na ka seng National People's Party bat menteri rang ba kondot ke sang ma ulo ong ba ujim sang ma unlet thap kerteng ha ka santerik ujliu kat tu ni ka khubor klakut kablawan chipi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabajing ni so pat ba ka Daily Station na ka bentaki khubor kiban wan na ka